Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong Tura jong nga dei na Laityra, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Ha kane ka jaka hikai suh jaiñ kein phi, nga wan ban peit thuh kai kumno ki leh ïa kane ka printing bad ïa ka embroidery halor ki jaiñ. Kaba kham pher ka long ba ïa kine ki jingdraw bad printing halor kine ki jaiñ, ine i kong i batai i ong hana ba i la draw bad print ne shon ïa ki da kaba pyndonkam da ka computer. Hadien ba la dep draw bad pynkhreh lypa ha ka computer, mynta pat yn sa phah sha kane ka machine ne ka kor ban shon ïa kine ki jingdraw. Ïohi, ngi la jied da une u strawberry barit. Mynta khnang ba kane ka jingdraw kan ym sngem um, ine i kong i la pyndonkam da kaba ber da une u kynja pudar. Nangta in sa kynther bha ha shuwa ban khap sawdong sawdong ïa kane ka dur strawberry. Hadien ba i la dep khap ïa kine ki jingdraw, in sa tah ha kane ka kti ban pyni ïa ngi kumno ki shon bad print ïa kine ki jingdraw ha kine ki jaiñ. I pynshongkhop da kaba tah da u sellotape. Khnang ban pynkhluit bad pyndam bit ïa kane ka rong ha kane ka jaiñ, ine i kong in sa pyndonkam da kane ka machine kaba saw ba thap long kum ka nar istri. Bad ha shuwa ban shon ne pyndam bit ïa kane ka rong, i tap da kane ka jaiñ ba ïong. Peit mo, mynta pat in sa ban da kane ka nar ban pynkhluit bad ban shon ïa kine ki jingdraw ha kine ki jaiñ. Peit kein, ngi la ïoh ïa ka dur u strawberry ha kane ka t-shirt jong ngi. Mynta pat ine i kong in sa pyni ïa ngi kumno ban leh embroidery da kaba pyndonkam da kane ka kor kaba la pyndait lang bad ka computer. Ha shuwa ban suh ïa kane ka embroidery, ine i kong i la tait lypa hangne ha ka computer ïa ki jaka ba i kwah ban suh. Nangta khnang ba kan skhem de, i tah da kane ka kot na shadien te phi. Bad khnang ban pynsuk bad pynwandur bha ïa kine ki jingdraw, ine i kong in sa pyndonkam da kane ka frame. Bad da kaba pyndait kumne, kan sa ïarap tan pyrkhing ïa ka jaiñ khnang ban dup ïoh ïa ki embroidery kiba wandur bha. Mynta pat i tynsat kumne ha kane ka kor. Ka pynsuk bha ym dei ïa ki nongsuh embroidery. Peit seh, i shu khñiot tik tok tik tok ha kane ka computer bad kane ka kor kan sa suh hi. Kaba biang palat ïa kum kane ka kor ka long ba kam shim por te phi ban suh kumba shim por da ka kti. Peit seh, ka suh stet bha bad ki jingsuh ruh kim ju bakla. Ngi lah ruh ban pyndonkam ïa ki rong jong kino kino ki ksai kiba ngi kwah. Nuksa kum une hangne u rong ba jyrngam. Peit seh, kane ka kor ka bun bha ki jnit ki jnat bad ngi lah ruh ban bujli ksai katba ngi kwah. Nga te nga i kulmar phi ba bun ksai katne katne, katba kane ka kor pat ka suh da kaba suk. Peit, ka la biang bha ka jingsuh. To kein, mynta pat ngin ïa suh embroidery ha kane ka blouse kaba nga la suh hi ma nga. Hadien ba la dep draw bad design ïa ka embroidery ha ka computer, ngan pynkhreh noh ïa kane ka blouse jong nga. Nyngkong duh ngi hap ban tah kot na shadien khnang ba kan dup skhem kane ka embroidery. Hadien ba la dep tah kot na shadien, mynta pat ngin pynkhreh noh ïa ka jaka ba ngin leh ïa ka embroidery. Mynta pat ngin tynsat ïa kane ka frame khnang ba kane ka blouse kan dup beit bha bad ka embroidery kan dup wandur bha. Hadien ba la dep tynsat ïa kane ka frame ha kane ka kor, mynta pat ngin sdang ban type noh ha kane ka computer ïa ka jingdraw jong ngi katkum ba ngi la jied. Ngi hap ban jied de shuwa ïa ka rong jong u ksai phi. Une u rong ba blue u ïahap hi mo bad kane ka blouse. Nga itynnad de namar ba u ksai u phyrnai. Ban teh ksai te i jynjar ym dei, ba bun ki budam katne katne. Shu don bok phi ba ïarap ban leh ine i kong na dong sha dong. Mynta ba kane ka kor ka la long ready, ngi hap ban jied sa tang ïa ka jaka ban sdang. To kein ngin ïa peit kai, nga la jied jingdraw aïu ban suh embroidery ha kane ka blouse jong nga. Peit bha mo, ka kor ka suh ïa u lain ba beit. Phi lah ban mutdur ka suh aïu. Ka mut ban suh shaka ne. Peit thuh kai mo. Kane ka kor ka suh arsien laisien khnang ban dup rben u ksai. Mynta te nga tharai phi la ïa ithuh noh ba ka dei ka jingdraw jong ka dak ka jingsuk. Nga jied ïa kane ka jingdraw namar ba nga thrang ba kan don ka jingsuk ha une u snem 2025. Bad nga thrang bad kyrmen skhem ba une u snem un wanrah ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei. Peit kai mo, nga la draw ym tang ïa kane ka dak jong ka jingsuk, hynrei ïa ka kyrteng jong ka channel jong nga ruh. Bad kata ka dei Laitera Roots. Peit seh ka jingstad kane ka kor, ka thoh hi ïa ki dak jong ka channel jong nga te phi. Phi tip balei nga ai kyrteng ïa ka channel jong nga Laitera Roots? Namar ba ka Laitera ka dei ka shnong tra jong nga. Bad phi tip, wat lada nga sah shane sha France ruh, nga ju ïai kynmaw borabor ïa ka. Ka biang bha, bad nga sngewkmen ba nga ïoh lad ban suh embroidery ïa kane ka channel jong nga, kaba dei da ka kyrteng jong ka shnong tra jong nga. Peit ka kor ka la dep suh Laitera. Phi la ïa poi ne em sha kane ka shnong jong nga? Bad lada phi la ïa poi, sngewbha ïathuh lem mo ha ki comment jong phi. Nangta wat klet de mo ban ïathuh lada phi ïa itynnad ne em ïa ka. Ka dei ka shnong ba don hajan u khoh Ramhah bad hajan ka park Thangkharang. Nga thrang bha ban wan poi kai noh shato phi tip. Namar la slem bha nga khlem poi shuh, bad nga la sngew kynja bha ïa ka. Hure, kane ka kor ka la jan dep suh ïa ka kyrteng jong ka channel jong nga, Laitera Roots. Khnang ban pynitynnad shuh shuh ïa ka, ngin ïa suh da i syntiew barit phi mo. Kumba ngi la kwah, kane ka kor ka suh ïa artylli ki sla barit bad iwei i syntiew ba blue. Peit, la dep suh. Phi ïa itynnad ne em ïa ka? Phi tip, ka la shim por tang 20 minit ei ei ban suh ïa ka. Mynta ba la dep suh, ngi hap ban tar noh ïa kane ka kot na shadien. Hure, ka blouse jong nga mynta te ka la kham itynnad shuh shuh ba nga la suh embroidery kumne. Bad mynta donkam sa tang ban shu pyrshang phong ïa ka. Peit, ka la ap hangne bad kiwei de ki jingsuh jong ki paralok jong nga. Mynta ka sngi, ine i paralok nga in sa phong kum ka model ïa kane ka blouse ba nga la suh bad kane ka embroidery, kaba dei ka kyrteng jong ka channel jong nga. Kaba sngewmuja ruh ka long ba ngi la ïa khot khnang ïa kawei ka nongshun dur ban wan shun dur ïa kita ki jaiñ ba ngi la suh. I paralok nga i la pyrshang katba lah ban pyndie ïa kane ka blouse jong nga. Nga sngewkmen bad sngewnguh haduh katta katta ïa ine i paralok jong nga ba i la long kum ka model na ka bynta ka jingsuh jaiñ jong nga. Te tang katto shaphang kane ka jingsuh embroidery ïa ka channel jong nga. Bad nga banse ban ong noh bye bye. Sa ïashong suk baroh bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laitera Roots. Bye bye.